Kapdang sobhai phi baro ki parlok changa kham tam ki tu ki padang wan thamai hakane ka channel da kamen sim ka jingarap jong phi sngo bha ban subscribe like bat share ya kane ka channel te apasadang jong kane ka khana la te bu ujon udon uwe khun upakrteng ujonathan nadu bu ujonathan udang rit pha ka karta ulong ukhna ubodom riang bat ubom dapan sngap ya ka jing snang jing kraw jongjon Henry wat la kata ujon uiet yela ujong ukun hadu kata-kata. Bat shem la theo ya kajing dakat kena jong u. Tekat banang mi kisingi kipor, ujon na than ru ulanang san nang rangba. Henry dapat tiaw bat sut nyaw ya kajing senang jing kraw nala ujong ukpa. Ujon utresh dam mit la bat singi ban pen biang yela ujong ukun hakiliang baro. Henry ujonathan don kamsim isin yala ujong ukpa perkhat yala ujong ukpa wala utreshitam Henry uya yala ga jong kamon sngo bhajong u habau yo yala ukpa ba utreshitam shalom ne shalangkha usngap lakasngap bachu pej tangdaki khamat Henry kwa banirap ne pantandong lem me ka jingkit pakhya jong u te kat bagi por ki yat nakawai kapor shakawai pan ujonathan ulanang kiu haki kamrunar batam snang jong u yala ujong ukpa bathamba ukpa ukwa ya u banirap lem ya u haki kam ki jam baro jupan sngap pat chu kohnguh ya u Henry uyat pat le halaka jong kamon kaba ukwa ban le Ujon la shuh ban pan sngu thu ya u watla ukwa palat ba ukhun sngu thu lem ban yo ka jingerap nala ujong ukhun kumta ushuhun no la kahun kat ka ba ujonathan ule te ka sngi kayat nakawai ka por shakawai pan bat ka snam ru kilet bat kiwan nakawai ka snam shakiwai pan kumta ka karta jong ka jinglang tamban jong uru kalano arsot Henry ka jingya day hapdeng ujon bodu Jonathan kala hiar shibun haki ki baro haka jing jongki kumta ujon ukpa jong u usngu si bat pangnut marwai Henry shem kwa bat pan pau yala ki jing sngu si baro hala ujong khun yo dom bat isi no yo u Henry ushukun bat set tang hala kamen sim bat udas ngusi bat pangnut hadu kata-kata bau khun jong u sngusun lem yo u wat la uladan hapdeng kajing long temen jong u bat kaba lano kakarta jong u bat ba la ban trei ban kata shuh kumba ula menshua Henry ujonathan pan hala kajing sngu sarong bat jing sngu rispa elade patiaw yala ujong ukpa kumta kasngi jong ujon ru kala sedang ban kut no nagane kaprathai te kawe kasngi kajing dom kawan tap batul o ulakala dom kansan ha ujonathan namar ujon ukpa jong u ulaklat no nakaprathai wala patla man panmap neban iasuk no patla ujong ukpa Henry ukpa jong u ap shu yo u barula no yo u tang marwai hi kamen sim jong ujonathan kala pai lapra kumba sho da uternem yo umau bat bala pharia yo u Henry kamen toy shu yo u kumta ujonathan ushu sa satang hagi jingbabe bat ki jing perkhat habaro ka jing jong u paman lakasi kumta ngakwa ban keli na phi ki subscriber jonga ka kas jing snang bat jing man toy ka ba phiyo na ka ne ka khana ka bala shu mudur bat pan wan dur da ikan thuplang channel bat ba phila ban ai ya ki jingbabe jong phi haki comment section shapo kublai shibun kublai shajarngu ya phi paro ki subscriber bat ki parlok jonga paro